Hadin ka Jingja hapok Roswell bat ka Area 51 ka Sarkar Amerika kamsim la syong klikti kala sedang ya kawai ka projek ba jar-jar ba omsim la penpet pait ba ka kerteng jong kani ka projek Blue Book ka jingkeli ka bakhrau manta kalong hato kidang wat jing tip ni kidang buri ya ka jing shisha ha ka Jingithuh menta ngin wat ya ka jing shisha umno baro ngapdeng subahaya phi syagani ka channel Jingithuh mangau Jeff hang ni bat menta ngin keren syapang ka project Blue Book haki video ki basya khamat jogani ka channel ngalakaran syapang ka Roswell event ban ka Area 51 syapang ki UFO ada vikwa man kam smutu bha yakani ka binta ka bamanta let syakini ki artli ki video bat bet yaki bapin kam smutu kam syai nan bu ya ka link hapo description ha usnem kat kendai spa sanpo ar ka US Air Force kelas dang ya ka wei ka program ka Jingithuh bantokin ya ki UFO sighting hari Amerika bat ki pait ba kilas dang ban yoi ya ki a habneng ki jingher ki bapernai bat ki bastang kum ka pleng ki object ki hair klem ka jing sawah bat ka jing keno talong baki wan nakaway ka perthai ka Sarkar Amerika kalaong ngihap banwan jing tip ka project Blue Book kamday tang ka jingmut Henry kadai ka Jingithuh pait ba jong palat khat ar hajar kali ki case hooi khat ar hajar bun na kini lasyam plane balloon bat ki khlur Henry don kat tu kat ni kiba omla ban batai ki pilot kilayathu bakila yoi ya ka object ka ba hairstep palat banya ka jet ki pait bagi ong bakala sne katu ka ni por hasun beneng bat kensan kala jano ki report ki bala pensyai ha ka file ki don katu ka ni ki balong kumni baningkong ka object ka ba hair pamdan engine kabaar kakala direction tang daki second kabalay omdan jing sawa AA nakani ka object wat ki scientist ru kimla bukin penchay makin batay syapang jong kani bat ka bapalatam galong baka Sarkar kala kangno kala buri omsya yaki pait ba bakin tip house nem kat kandai spa andru kandai ka Sarkar kala kangno ya ka project Blue Book bat ka official statement ka ong ba omdan jingma AA ya ka ri omdan sakhi bagi day ki alien Henry ki brio kim ngait balay namar ya ki file baro omsim la penipait ba bat ki brio kilas dang ban perkhat hatu ka Sarkar katip khambun hatu ki buri ya ka jing shisha lada ka project Blue Book kadai tang ka jingwa jingtip balay dan kiba omla ban batai lada kim day ki alien ki a kita ki object
hatu kadai tang ka teknologi thamai ni don ka ai kebawan na sabar ka perthai Henry kani kamdai ka jingkut hadin ka project Blue Book ka sarkar kalasdang saya kawai ka project ni ka program badang kham jar kala pentip pait ba dang hakini ki khindiat snam ki baladep ka kerteng jongka AATIP mat ka ga bakishem kalong ba khampalla shu Henry pinjoi hakabenta tababu badlada kikwa bantip iki jing shisha ki balaburi subscribe ya ka Jingithuh namarkum kini ki khana kim jukut ang hangne khublei shibut